I Gong Chairperson, I Bailam Yaganiga Junior Sang, Haganiga Mead Junganiga Ski, Kinong Sharai, Kiba Eid, Junkabalang Baro, Kibalaban Yadon Ringkat Batngi, Haganiga Por, Naduki Pastor, Kita Mamusan Kiba Eid Gajongi, Kita Kod Junga Committee Balang Ru Baro, Kajing Don Gajong Pi, Galang Gajing Shngan, Bat Kajing Aiman Sim, Yangi Gum Gajing Sang Kantay, Hakabangayo, Yagaban Pendep, Yaga A Gabotrai, Ulaban Shet, Halor Jongi, Hakaniga Mead, Jonganiga Sngi. Awan Raro Yaga Jinkublay, Nagabanta Jongpi, Kipara, but Kihenman Gajongan, Nadu Kirio Rangba, Kilongpa, Kilongkme, Kiparlok Samla, Kadabat Shenrang, but Kiheb Kibaret Baro, Kat Kibalaban Yos Ngauru, Naganiga Tandong Jingpan Sawa, Na Ai Kublay Yapi Baro, but Kerpang Nadu I Chairperson Jonga Jinga Sengkante, Kinong Kit Kambaro Jonka but Kidakot, but Hoit Kanigatayo Lekman Gajongpi, Kalangatayo Gabautrai Shisha Uyo, Yagabanyalam but Hoit Utrai, Uyo Ken Yagabantau Tama Yagajing M Jongi, Bangaingo Yoblay Namarganigapor Gabakodor, Yagabanyala Banyo Pat Sashisien, Haganiga Meat Jonganigasngi, Yagabangina Shakri Lang Yoblay. Bat kerpang yaga bangin pendem, yaga jeng shanya bat yaga ta kaba ublay ulat tenrong, hake terpeng kibat lot jangka balang, hakaba ula kiu shebeneng, yaga ba ula iPad hangi yaga nega mission, bagada galong banyalap yaga gospel ga jang utrai, tat hadu ba utrai on wan shaupat yang abat yapi, bangin ya shem ya uken kumbanging yelong, bangadwai baga jing dwai ga jang akalong. Babangi baro ken ki kun ke jong blay ngi don laga jong ka jing tmu ka bau blay ulabu yangi hasla jong ka nega bertai bangengej bahakata ka sngi ka bangin ya shem yu trai ngin don ya laga jong ka ta ka nong ka bau trai on ai hakata ka sngi na ka bentan jongi nadu ka sngi ka bangalayo ya ka ban ya penbait lembat ki sketri bat ke nong kit kam jong ka jing ya sengken thai laju penkan mau yangan nagapor siya kapor barhood nadu katagasngi bakerpang hadin ru ya kabangilatip ya katim ngala pendem ya ladi haga jing dwai pada ke khasi hu ke jong utrai ya kabanwat ya kakmat ka jong u ya kabangan ongko kan rat ka ke kubor kan ya kabangan ra hapdeng ke kun ke jong me hoot kadang day kasien ka banding kong ngampat simla itu yaki lani hoot ki don ki bangala itu lesi ngala itu dorkman haga jingyat ka jingyeng bar hoot haga ni ka perthai ka bangilong kata ka perthai ka balong kawai haki bor ki kor jong ka ni ka juk jong ka jingstan andoi ko try ka di kasien ka banding kong ya ka bangan yu ka jat aga balang ka bamela sius pa ka bamela tiet daga dorma ka snam bagi para bangit ki ba ihit ki jonga ublay udon yaga kubor naga benta jongi hagani gamien mga duai bau blay ken kumba ka balang ru bat ka jinga seng kentay kala duai ublay udon yaga kubor naga benta jongi bat hood nganya tuhok yapi hagapor ka banganang penkre kadang kapor ka banga jaw umat kadang kapor ka banga yasat akmat jong ublay try ka kta palat ken yangan ningkong ade namar kan ni ngangit ru kan long ka kubor naga benta jongi ong utrai ladapi shashkor ya kektien bat kita kibas ngau baladapi le nantara yapi pidayu bastan kule shibon ikong naga benta ki kentin pediang ke jongpi yang bagi yawan lang hagani ke janmit laingut idan ipa bat idan ru ikenum ki bagi yawan lang hagani ke por ya ke bani syakri lang yo blai hagani ke janmit jangani ke sngi tang kendiat ke jing pen itu ya ke bangan pen itu ya lede ke kerteng ke jonga ke long rocky bi marpana Nga syonga sa hangti hapo maulai nong mali hapo shilong maga balang kabangan ngadon nadu bala penhe pensan yang ngadon naga balang presbyterian jayau pada hadien ya kabangala dep ya gajing pule ka balang kala ibet ya kaban khot yang ya kabangan tray lembal laga jonga pastrit hakaba haduk menta khatway telikisnam hakabanga pej ngakmi ya laga jonga balang pada ka pastrit kabangi khon kajayau pastrit kabangidon lai teliki balang lai teliki terat balang bat keleng katrai kibadon hasyalong bat syabaru kumju kabagentup ye kabalang jayau kabalang umber bat kabalang nong sde damsai bat hoot ngidon haka syalong haka jayau district
badaga Shillong Rilong Presbytery kabang yalong Shipara Batpi ka KGP Synod mingi ken kabang mga ngadon ha ka KGP Synod sep ngi ngat rai tangkata kalabyang ngan penito yalade ha ganiga jan miet jang ganiga sngi kung bangalaong ki para banget ki ba iyan nado bangalatip ya kabangan keren ha ganiga sngi ngala pendem yalade ha gajing dwai banganget bau blay on keren hangi ha ganiga miet jang ganiga sngi tungin ya pai shublay haga jingdwai au blay baduk pa jongi ubahabneng utrai jengke met badu trai jengke mensim ke jongi utrai jengke kam badu kli jengke balang ngi aingo ye me ko trai namar kane kapor ka bekodor ka bangiyo ye kane kalat ko kanrat ba it kum ka jingya sengken thai lambat ka balang hi ka jong me baro hari khasi jantia ka bayar ka jongi hapo ka shatri jong ka KGP assembly ya ka bangin ngin le kerpang ko trai ye kane ka tayo nado ka snem arajarn rio ho ka snem arajarn nyoru ya ka ba kum ka jingya sengken thai tang namar ko we ka daw ban kin mau ya ka ta ka Shakri ka bakodor ka jongmi ka balong ke kanabon sawian kala len yala de kotrai compare bat kam tieng ko kanrat la da kali ban yap no ru ya ka bakan du no ya ki ai jonggane ka berthai tang na ka bantang bakala yo iya mi badai kamar kan ni ken kotrai la shispa praposan snem kala ya ka balang hari kasi jantia ka bayar ka jongi hado mentang yo ya ke Shakri ke jome ki balong kum makaru ke badang mi bat ke nang iyan yami ken ko try babha hagani ga met jong gani ga sngi me alam yaki ke jant ke batlat jong Shakri obaret o jong me ya ga bangan yeng na gani ga jaka ka baken tang ko try ya ga ban alam ya ga gospel ga jimpen mai ga jong me ken na blay ho ken ko try ngapla bangam long ai lamar ko try ngatip ya gani ga way bak lemma mi ngamla ban le ai na mar kani ngadwai to yeng lang bat nga to kershan ko try bat yaki kentien yaki ba melabu aga donut ka jong Shakri ujame ablay ya kita ken ngan kren tang ya kata ka ba meme ibed ya ka ba miru mesha hagane ka mien ba hooj kin ablay namar kani ngadwai ka ba hooj kan long hooj ka ba long em kan long em tang ya kata ka ba meme ibed yo Shakri jame un kren hagane ka mien kan long ka bor ya ki bala du bor ka jingkermen ya ki bala du jingkermen ka jing pelat lut ya ki tu ken ki para ki jongi ki badana ka jing shate haga pop ken nablay mar hot ye ka jing pen khiaru ye ka met bat ye ka mensim jong ubriu ubadon ye ka jing pang bat ru ablay ye ka met ka jong u bat ka mensim ka balong ka jing pang jeng ka pop ken rat babha unong rai uong kren atrai ngin shashkor melong ublay hi snow ye ka jing dwai haga kereteng ka jong u jisu ngapan da ka jingen amen ngala perkhat ki para banget ki ba iyan ya kabangan keren ya kanu ka benta ha kani ka met jang kani ka sngi kamtam ha kabangi donru ya kini ki team ya kani ka team ka kabalabu ha kani ka snem bat kumju ya kini ki artli ki sop team henry ka donut jonga kamsha ha kabanga ya leru hakmat jo blai banong try la daga longan keren ya kani bat ya katai henry ngan sha ya ka jingalam ka jongu try bangan kongu ya kata ya ka benta na ka tien ka jongu blai ka bau blai ubu aga donut bat ulap yale ru na gabanta jonga kalong ya ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakhat san nado ka dakhat ka bakhat way hado ka dakhat ken ka ba arpo ar kani kalong ka bental la dapidon ya ka tin ka jong oblay bat pi sngobaban plit lem bat nga balad himdon sa snap ha ya ka baktin ka jong oblay kaong bat sa let ru ya ka ban polish yeng kanlong ka bor na gabanta jong pi ka gospel ka jong Lukas kalanong ka san kaya tu yang isya pangkaway ka parshi lani ka jingya tu kana kabau jisu upersyang ya gaban pins ngau tu ya kibriyo hakapor kaba uum habau jisu ukren ya kanu ka kinja jingya lap lani ka sermon ngelaban ong lani ya ka theology kaba upins ngau tu ya briyo kanang ba kibriyo kin comes ngau tu ay ya ki illustration lani ay ya kita ki jingya tu kana kanang baka jingmut kabaki ki snow lagi yo na kani ka jingya tu kana kan pay ha ka jingmut jiberkan baya ka niken ka ka banganga kren ka long ya ka jingtmu ka jonga ladapi petru ya ka team jong ka women's week woman Sunday
Kani ka tim ka dekat ka ba arpo pra ka day ka jubab ka ba longru ka way na ki lightly ki nuksa ki ba oblay utray Jesu u jubab ya ka jinkali ha ka dekat ka ba kat pra ka ba kita ki farsi bat ki senran u Yohanes ki la kili ba u Judes u Jesu u jubab de kata ka ba ki ong kata ka parsi lane ka jingya tu kana kalong ka jo agane ka lenong ka ba kat san kendiat syabangin poi syega kubor. Uni ulukas ken mau day u senran jong u Jesu. Uday uway neki senran jong u syakri u bakodor jong u blay u balong u apostol Paul. But uni u don hakti hakajat yauni u syakri jong u blay. But by profession lani ulong ka kam ka ba u utray day ka ba u utray ya ka kam nong tong doka henry uday u doktor u ba kinjaman ladangi don ya ka jing shitom ya ka ba kinjamet ka kpo lani ka kli ya de ya ka ba kum uni u doktor ngi letken ya ka ba ngin shim dawai ubni u don hakti ha ka jan ya u Paul namar ha ka jing ya lap ka jong u Paul ka Bible ka ya thu yengi ba ka history ru ka ya thu ba ka ni ka jinglong jong ka met ka pat ka jong u Paul ka la hiar hadu kata-kata ba ka kmat yo isu ka kti ba ka met jong u ka krau ba de namar tang ba u yalam ya ka gospel ka jong u Jesus Christ uni u Lukas ka jingkali kami nangnu kani ka jing ya tho kana u yo nangnu bat kumnu ngin shim bakini kilong kaktien jong u blai kata ka jingkali ka bangingi kali haba uni day ubayayat lang bat u Jesus henry kidan artli kidaw balay bangingi ngej bakani ka gospel u Lukas kalong kaktien ka jong u blai namar u Lukas uday ubastan uday ubri ubanang ubastat bat ubadon ya ka jingtip udale da ka research bat ya kata kalong ba ulum ya ki briu ki balaim bat u Jesu bat interview ya ki bat ay hangni ka ba ubu ya ki ni ki jingto bat uway na preng jong kita ulongken u apostol Petros ngitip ba uday unong tong doka day ubriu ubala ya ka jingtip ya ka jingto abi kedi bat kom ta ter day uniken ubaya thu habala interview yo u ngela ban modor bahangni u tholut kat kom ka story ka baya thu kini ki senran syapang ka jingim ka bakiyan bat unong penim u jongki ubalang Jesus Christ bat day hangni hagadekat ka bakat san lada pipulian nadu ka dekat ka bakat sa kalenong kabakat sao kalenong kabakat san ter u Jesu u yalam ya gaban hikay ya kibriu syapang ka jing it ka jong ublay ka ba ublay u it ya kibriu bat ong kaktien ba uni ublay u kloy ya gaban ay yalaw jong ukun ubala kamarway compare ka ay ka ba uday banle onle bet nagabanta jongi badai namarkan ni nang baki briuken ngautu o batai ken o Jesu ia kan ne ka parsi kalenong ka bakatsan ka dekat ken ka bakat wei ka banganget nadu ke badang ren hadu ke balasan ke balarangba pitep ba ia kan ke jing itu kana bau don ukpa badan arngut ki kun o banengkong bat ubaar uni ubaar ulapanno ia ka ba shiteng aino ia kan ke ba ladam aiti umlong kada don de ka jingyale ka bajur baladap hem aino ia kan ke ba nganum sukno lano ru bat haba ulay yo ia lega jong ka ba ula lej ban im serwa ula lej ban ya auria kat ba ka jing im jong u kalam badai haka jing ya lenti ka ba u ye kendo ye ke jing baro ngitip ngan puli ye ka dekan ka ba khat nyau khat pra ter ka ongkum ni Henry onda ula kin mau benriu ula ong kat nungut ki syakri ukpa jonga ki badon ka jimbam kerhai ngasi hangni ngan sayap tangan ngan yeng jot ong gedekot ka bakat pra bat ngan lek shala ukpa bat ngan ong ha u kokpa ngalale pop ya ka beneng bat yakmat jong me tingam long shu ubadai ba on khot kun u jong me to pen long yanga kom uwe na ki syakri jong me ti ula yang na joj ban ula lej shala ukpa henrei haba udang jingai
ukpa jong ula yo ya bat ula snowsen bat ula mare ula demru haga rendang jong bat ula yaido ya ti uta ukun ula ong ya ukpa kokpa ngala lepop ya ka beneng bat ya ka khmat jong me ti ngam long shu ubade ba an khot kun jong me henrei ukpa ke khot ka ba arpuar ula ong ya lagi jong ki shakri walam kloy ya ka jankup ka ba kortam bat to pen kup ya to buru ya ka sati hakakti jong bat ya ke juti hakik jad jong ki para banget ki ba ke jonga ka ke kubor ka ba blei udon na gabenta jonga bat na gabenta jongi hakene ga mit jong gane ga sngi ublei ubu ya ke lightly ki haka donut jonga kabaning kong kalong na gani kada khot kaba khat nyo ya ga bangala puli kaba ong ya gini ke kintin henrei onda ulakin mau benrio sisin bangi puli ya gani kamda pei pang lani ngendum da sngotu ya ga jingmut kaba jeliu kiba don ha gani ke kintin ken mau haki jiu ya kan ni ke kentien kamtam hagaba uni ulukas udai doktor uni ula pendon kam ya kan ke kentien dai tang ulukas pensyam penum syam haki wei ki gospel ki ba kom ya kan ke kentien onda ulat ken mau benriu baki pendon kam balai bala pendon kam ngitip meneng ala batai bau ni ulukas udai doktor haga juk jong ki jiu kampat long lesti kata ke jing sumar kabahakan ni ke juk ladapi put benyat ladapi lek ban puj ladapi lek ya kanu ke jing sumar kala don lupa ka painkiller leni kala don kata ke chloroform kala don lesti kata ke bagi ong ka anesthesia bat komta terter ban penja ya ke jing pang haka por jong ki jiu uni ulukas utip biang bakum kani kiju pendan kam ngajio ile se ye ki film bat ngangek bakan umlong komta haba sumar ye ki briu ki tiet nakli ba un yap ler dau tu briu ula ja kadu ke jingken kli lani ula tip briu ukendet hakapor ka badang sumar la bombyang nakli uyap ler biang sumudur bamanga bat mangi ngilong komta hakabangi lek ban sumar lesi ngilek ban pak put ye ke banyat lesi ban syak put lani ban syak sumar kabangi snutu ngimla sya ya ga jingpang bala ai yangi ya ka inject kabangin nom snutu bakani ka do lane ka ngap karben kadai ni ka kentien batang katu kat nipor hadin baladep ban sumar kani kam rebensa kani kalong biang syakap jinglong kabapidon biang ya ka jingpang kani ka do ka imbiang kadai ni ken ka kentien kaba uni ulukas open dan kam bakata ka jinglong jong uni ubriu ubalong ukun sorong auria ulayat halaga jong kamon ulale ya ka ka baka donut jong ukakwa ula dimon na ula jong ukpa ya ka ka ba dei hok henrei ukpa ula ai bat minta dan pisa shu udon haga semsnyang badai hangta klek kin mau benriu biang balai ngadon hang ni hatu kajing im jonga la tho bangan yat kum ni mo uong em hat ki syakri ki jong ukpa ki imba bat ki bamba hang tai ti kamut ayu yang abat ia pi kani ke diga jingkeli kabangan keli ia pi kat ni ka jinglong jong ka berthai kat ni ka jing sniu jong kani ka jok ka bamanga bat mangingi em kat no persen ngi dei ki kristan dei hinyo po prana ka shispa hari kasi jantia jongi ka jingkeli kalong hatu ka dei yangi badim kum demo kanimo kadiga linti kabau to ayu khot ya pi badianga balengim snautu balengir ben sirben ngem ken mau benriu ngi ya halaga jong kaman ngi le ya ga baga dono jongi ka kwa hatu trai uyap ka ya lor gading pna bangin longkum ni ngam la sha go gi para benget ke ba ie kani ka bau belai bau pet na jurang wa ngapat ka don
kadai se kum ni bangin ya em. Kadai se ya pi bat ya nga. Men step pi jia doai. Pi apulut pora ki kho siu ban wat yo blai. Pi la dep ban pul lelut ya ka tien ka jong blai. Nas tang akon. Pi klem ya le ya kani ka jingem ka ba upol wang kani ka tha. Kani ka battle. Day ya ka berthai hendra ya ki mensim ha ke jaga beneng. Hatu ka nisi ka lifestyle ka jingem jong Kristan. Perhat ke ki para bangit ki ba iyan. Banganget pinong pastor kam day ti. Pi atu kanate siya ka berthai hendra balay ngim ken mau ben rio. Balay kam kta yengi banginong plan kani kam day we have to do something. Para bangit ki ba iyan. Kabangadang pun kre ya ke kubor ngaken mau ya ke kitab kabaar jong Samuel kalanong gaban riu kada khan riu ban nyaw udan way ubriu ubaga kerteng jong u kalong uta uza padung ni ubriu ong gaktien ga jong ublu hadien baga to kesenduk jong ga jutang kaba u David ulay yopat na ki Filistia kala de ga jingkemen ba kaba u shat hasurong ban ong ba utrai ngela yopat ya ga senduk ka jong ublay habalatan da ki mut sumudur hang ni hapo thalabo ka jongi hang ni nang tai na do na po kinatan yo musyang lesin na joai nang tai na kamin na yo laya daka lenti da umut ubalatan kumbalalong hagapor jong David Long namar ha kudu kapor kampat don ka surok rong ga bakum gani kadon ka thliu ka sar kadon ka at ka them laong bakani ka senduk ka jan kelon baruni uza ukershan ya kata ka senduk u blay u shoyap hanta ya u balai ngadai u blay balai haba uni u persang ban yada ya ka senduk jong ka jutang u blay kwa ban ong yu David kumni ha kapor ka baki jiu ki Israel ki ya nang tai nakari klau syawa Jordan manu batan lani manu bakit ya ka senduk jong ka jutang dai ki rangba lengdo dai ki balapen kentang ga jong utrai ya ka mit ke jong ya ka senduk jong ka jutang om dai bantan do muj ha ka por jong David kalalong normal kata ki anjongi hakini gisngi kilong normal Layatu yaki kpah ki jongi mensyua kamtam syataisha shiliang ki ong bat shiki wei nganget bashaniru ka jakum ta hagas ngi ublay ladama pi tong lane tho ding ot balang balada le menta kumta dan beriu syuk ka balang sabai gani tang nakamar pindon mapi hak register balang on kerwat yaki an balai kum ni pidih ngadang mut ya kai kebu Jisu ong haga gospel Matius kalan ng besan kada khat ka baar punyaw ladakan ni ka khmat ka pentut ya me klau no ba men yo lech shabeneng ngadang mut kat kum ka jingem jonga ngan knyot ya ka jingem jonga ban fidin ya ka tien ka jong ublay ngis ngau thu te ya kata te balingem le ngirbente sakat no nginang yalam sakat no nginang keren ngakan mau hakapor jong ka arajar henriu revival kabagatu ka briu kabagadai ka briu jong kabamdai ka banget balai kadai na ganyam Hindu kumbaga long kaong ye gini kentin haduk mental ada pilen haka YouTube lani pilen haka Google wat shalong revival finyoi ya ka jing ong jong gani kan narrator kaong kumne as an earnest researcher I cannot deny the fact habang ngalek ban visit ya gini ke church I could see and I could believe the presence of the Lord ngangek bat ngamla ban len ya ka jing don ka jong ublay ngilayo I dalagi jong ki khmat ya ki impossible baki long possible kaniga team jong Women's Week Women's Sunday uong Jisu dagaba jubam uong pi haga jaka ba pinyoi manga ngalong kawan ka batamai kabala pen kerpang do blay layat hu lupa nadu men barim haga jaka pin itu yanga pinyoi bangadei ue ngalong mga udin sowan ngalong mga jong ka jingim pilayoi kalanong kabaar nadu ka dekhot ka baningkong ngalapen kia ya ka bapang ngalabesa ya ki riu hajar ngalalelut ya ki kamba still you miss me pidang wat yaki an kibadon hakata kajong ka testament gabarem balay pimyo I balay ngim ken mau ben rio
uniu kun sarang oria ong tien ka jong blai hadin baulam mat ya ka korden klek como mele se uniu tip lain peleng kam dei te ngang ni. This is not the place where I should be. This is not the way that I should live. This is not the way that I should act. This is not the way that I should react hay ka jing im ka jong ka don da ka wi ka linti ba ka ta ka long bangan ba ya ka ding puna ka jaw trai ba dei ka ni ken ka bau niu khon sarang oria ngan hable ya ka we ba ka ta ka long nga ken mau ti ki syakri kim dei ki khon ka tien jong blai ka tho ya ka tu da ka jing don ya la ka jong ka dor ba lei la bu kum tu ong ba kita ki syakri ki badon hayeng ki yo ya la ka jong ka benta kim shim long ti hang ni ha ka sam snyang pitip em ka sam snyang ga de ga ai ha ki jiu wat ya ka do snyang kim bam nama ki ken ba ga dei ka ba jabo ki dei ka ta ka bom khuat ong nga don hang ni ti admet ken mau ben riu ti baka don ken ka wei ka ba ule ka balong ka ba ar record ka ba khat pra ka ong ngan yang jot pila de pipule ya ka bible pech ba ya ki ken tien nang tei ba u jisu tho na do ka record ka ba khat wei ha do ka record ka ba khat nyau ka long ha ka third person ka long ha ka ba ukren kum ni u ya thu henry ha ka record ka ba khat pra pla ba bau jisu u shem ya ga jaka jong uni ubriu ka balong personal first person kabawong ye kini ke kentin kensan ka kendla ka grammar ngan yang jon ban ngan lej shala ukpa bakan neken ka don kam bakan mi na phi ban na nga ngilas ngau thu menta kat kani ka jing jeliu kat kani ka jing do nut jong ka perthai ka juk ka bangi em pet ya ka jing long do nut jong uta ujona barok pitip syabang ujona ulong ubri ubakumno usatla persya yo blai bat utip ya kani habagalaki ke eryong ki ong kum ni beratno yang syawa syaum namar pensayam namar ngatip bangkadi kadang jonga upan mam hadian laisngi hak po dokha ma bablai wang udokha udiwai be robot udokha ulong kum ka kali ka badan ya ka engine ladam start mulut petrol udokha ulong kum merat uksau miau bat kum beriuru ngalaman ong udon ya kan nirba bat ya kan niret laisngi hababam ya ka jingbam lasdang ban teliat ka snedo ka jong une ujona kalasdang ban dai hang ta buang hakakut lat ngan hapan map no blai the only way kabau da uni ujona un kala kabamon dai hapos nir dokha kata ka jing donut jong brio para bengai ke bai kani ka kentien ka baar ka bau jisu ang uni brio ushim ya ka wai karai paruang ngan yang jod ngan admit ya ka failure pikin mau meneng ngalaya tu ba ulat demand haba brio ulat demand ba uang ka ka bangale kopa kadai ka badai mami mdon kam ban ong ai ya ka ka bangapan shu ai bank badia kata kopa ulale but minta haba ule ya ka nika decision ka bamot ula admit failure ya katai ngalabakala ya ka bangangale ngalabakala ya katai ka bangala keren baro shi kata ko ki para bangai ki ba i ke jangau try kadi kani kan ka bau blai ukwa ban pen sngau thu ya phi bat ya nga balai kani ka kentien kensan naka third person kawan chaka first person ka bau ong nakata ka ba u ya thu khana u jisu ong kensan ngan u shem long kum ba udai ma u uta ubrio balai u ong ngan yeng jon kani kadi ka khobar ka baar ka bau blai u jisu Kristus ong kini ka kentien ban make a decision kadi tang ma phi bala ngamla ban make ya ka decision na gabanta jong pi compare ngalayalam shisma bayalam
Lagalong ye parlok ye jongi ke bampat nget yu Jesu dagi khmat philayo I kadon ka encounter ka bangang nget philaya shem kom bagalalong hagasnem ar hajar riu baka perthei barokawe ka nget bau Jesu uta u Jesu ubaki yalam baki Kristan ki yalam udai ubashisha ngila admit ye kata ke bampat long Kristan ke banang don haganyam ka berimbun na pedeng jongki ki admit bat kami nang ni naga syentur ngaken mau ye ke bah nongkrem ki ong ye ke kum kata ye ke kentien ke jo ngayos ngau dalaga jong ke skor baki ong ye ke kentien bau blei jong pi ke Kristan u longken u blei u baim badu try u kwa ban ong ye pi ke janmien ngala persang ye ke ban keren ngala persang kat kabor bangan le ban pen em ye pi ken mau ye ke wei ye ke decision ka dei karai ke jong pi ken mau yo Bartimaeus hadien baula perta ye ke kentien habaki senran kila persang ye gaban aidau de kemwei pan uni u Bartimaeus ulai yang jot bat ulai ye kata ka ba u udon ka balong ka Jacob ulai no bak ye kata bat ulai lek ban but yo try ye ka decision hab ban shim mapi karai ka long ka dei ka jongpi ko ki para bat ki henman ngaken mau ye ka gospel ka jong Lukas kala nong ka bakat lai ka dekot ka balai posau ong utrai Jesu habau yang na silyang lum ban pek ye ke Jerusalem ban ong ko kun ngakwa ti ban kedop ye pi kom bakas yar ke kedop ye ki kun Henry ngamla ti namar pi kentat ye ngaken mau hagatu ka ding ka bala thong ye ka California barok kowe nganget bon na preng jong pi pek ye ki news hakapor ngaken mau ngayo ban pek ye kowe ke clip hakabala pen I yo wei unong pelip ding kat ba udang lek ban pelip ye ka wei ka sanyum ka bakini ki kenjahan ki julek ban shna ye ka sem lani ye kata ka skom jongki bat ban ka peleng hangta lawang bakat bakanang wan kini ka ding kala bam baro shimit ye kata bat la ingkong lut kadaga jaka kat ba udang lek ban yai uyo I hakani ken ka skom ye ka wei ka han ka bala ingkong bat hakaba ushim ye kata ulapan ban santeli ki konsim ki barit ki bayam ki badang wat kami utrai Jesu wang ngala persangkat ka bangala hatu pi jutip ne em syapang kata ka shroud of Turin kani kadon hangtai hapo Italy badai Europe hado menta bat kinget ye kani bakadai katu haka gospel u Yohanes kabala sop katu ka jan Spany kabala sop ye ka dien mong ke jong u Jesu bangiken mau bala sop ye ka men balong habala sop Spany ki din mong kilap bat ki dakatu ki persang ban ngau tu hadu katnu utrai Jesu usha ye ka jingsha halor ke ding pna ka bakilap ka ong kum ni kat kum ka jinglap jang ki start jang ka science ki ong bahaka tu kat kum ka tu ka jan yau ni ubriu ubangilatip banginget bau de Jesu ka din mong ka badon hakamen ka bangilap lingba ye kani kata ka jan ka balasom ki don kumba nyauspa hado praspa sanpo ki din mong ki badan hakamet ka jangutrai nadukli hado kejan kat kum kaan jong kita ki nong room lane ki sorkar room yau no briu ubade ban syak sak narpna tang lai po lai sien dei ban sempat daki tri om dei daki syabuk ki bahatodong kumbadon kitu ki kwai ki bangilek ban kwai dokha ngiken mau lek si ka bangi kwa ban pendem ngite san riu teliu kwai ban kambo lane ka dokha ban kamyo ka bakam he lek si syumudur sempat ya ka met jong pi tan bat kabor mi bat do mi bat snam wan lang bat kwai la bom la shok yo try hadu kata bagaktin ka jong blai ke thu yengi ka bau try ka snam ka latuj nadu men mit sngi palai bat hadu halor ding pna ong unong rai bagaktin ka jong blai ke thu yengi baka bat ka snam ke yami lang bat dei kan ni ken hadu kat ni utrai usha nagabenta jong pi bat nagabenta jong nga ko ke para bangit ki ba ong kini ki start jong ka science ita ki briu ki ba bom yo Jesu I kumba ki dei ki briu ki ba pangbor lani ki briu ki ba yok suj namar kim shim la perkhat sho ya kata kerukom baki bom ken yo try hadu kat ni everything in his power kabaka jingdon ka bor ka jong blai ban pen im ya pi bat yanga lalelod karai ka dei tangga jong pi
ngaju keli ya gani gajing keli ngong ko try halor jong gading pna uway siya kadyang bat uway siya kaman ulong udaka halor gading pna ki para banget ki jongi ki juri tengan bau belayu de uba iy ublayu ba map nga keli yu try ki khosih banga doai ngong try uni uba siya kaman uyo te ya ka paradise palay uni uba siya kadyang umyo paka Bible kaya to yangi bau ni kan uang yu jisu haga jaka baun pan mam kuma pan mam uni usya kaman uang pan ban ye kini ki kentien me melayalap me melaong ba melong ukun ublay pen im yalade pen imru hiar naga ding pna pen imru yangi ki para bangai ki bai karai ka ba pi penshim ka de tang ma pi bala ba namar kani kan ka de khat ka ba khat pra uni ubrio ukon sarong auria bat uji suang om dai shu naka third person ka ba uyat chu ya tu kana ya ga jingja uang ba uni ubrio ushim ya ka wi karai ngan yeng jot ngan le shalau ka kani ka ba ngaju yam man la kamien hadien bangalawan let's say ka program ngila daban pelong jing duai hayeng ngadon ilok bat uway ukon ubadang lai snem shitang nganya tu ye pi ye kani ba ngapla ba man kamien haba ngapet ye ki haba ngadwai ngabukti halo jongki ka baki kilatia ngaju yaman kamien ba kani kedi jing dwai ngong ko trai nga iet yalai jong ilok nga iet yalau jong ukon ka wei ngatep nganumla banyalam lang ye ki shabeneng nga iet yalai jong ka balang nga iet yalai jong imei ipa panlet shabeneng ngan hablet marway badi kani kan ngakan mau yo Alexander the Great uang ye kini ki kentien hagapor ka banga ngayam telek se lai teli ki ai penyang ye kini ka senduk ka jonga bat pen i ye ki breu bat ye tu bat nakin ya chwa ki doktor nakman haba pilek ban tep ye nga penyat chwa de ki doktor bakin eskon ye tu ye ki breu ye kani nga download ye ki doktor jang ka berthai haga jing start jang ka berthai ka banga ngaim ngamla banri ye ka jing yap kabar uang penhap ru ye ka pisa nadien kat baga senduk kadang yai kaspa jang ka berthai nga download henry ngamla bagani kaspa kan penim batang shitingka iwe I gold coin I banga ngan lej pai shabeneng ngawan lingkoj ngan lej lingkoj wat ye ka met jonga haban ra no manu baga balai uang pen pay ye ka senduk bat penok ye ka ketikum ni ngalong tangu brio naka domet ngan salej pat ye ka domet maka dikan ni kan ka bahaka ger kesngi ngan yeng hikmat jang utrai ko ki para bat ki henmen la de pipuli ye ka kitab ka jang ujob ka lenong ka bekat sau ka dekat ka beningkang ka jing im ka jang ubrio la penyesrim dur tangkum unong belas ngi haba piladep bantrai office let's say hakini kata yo boroshita yo piladep ban late school piladep let's say ban late high school lani piladep ye ke jingpuli kom ki kena lani kom ki nong rep pilalet ban lur ye ka lingka at the end of the day lani hakut jong ka banai hakut jong ka snem pi deserve ya laga jong ka bainong ka balong ka tulop ka ba phimi da ka omsep ka jong pi kata ka di ka bakan jadom ka bakan jaman simru kalong kom ta ken kom ba phi bet kum ta ken pen yo na ba try jong pi bat jong nga ulong utrai ubayo ilot bat ka Bible kaya tu yangi iwei pa iwei ibriu na preng jongi haga bertai kentup I pastor Rocky Bimar pena kadon ka wei ka kot kerpang habeneng ka balabu ha shelf ya ka bahang ta don ka kerteng jonga nadu balakha yanga hadu bandayam tholut ya ke jingle jonga habari habapau hasurok halenti ka bangangayay kat syabanga ngadon ka bau belai uyo inang tei la tholut hakata ka kitab bat ngi don lagi jong ke jong ki kot ke jongi ka kitab jing pen pau ka yetu ya kata Shumut menta ong gaktin pareng you have a sneak peek pio pe tu kendian jayu ya kata kejing to utrai un to ayu na kabenta jong pi pilale ayu na kabenta jong u kata kadi kejing kali na kabenta jong e kabangi habyeng hakmat jong utrai ni em ha ka jok kaba barok kwa status barok kwa position ladam yo katamlong upol wang haka kitab kikam ki apostol kelenong ka arpau arpusau lesi ngin ka ken haka juk ka bangi em u apostol Paul udon lightly ki PhD lane lightly ki doctorate
Udah member bad dekat jangka Sanhedrin. Bahkan mau ki badai ki dekat jangka Sanhedrin ki kelas 1B, ki beri kelas 1 ngalaban ong ka status ka jongki nama ki dei maki ki ba Shimrai ha ka badai baki Jew ka imlang ka salang bat ya kan nyam ka rukom baro hadien bau ya shem yu Jesu ha ka lenti sha Damascus ka ka bau le ha ka lenong ka ba arpo sao ngalan nyo syndrome ya ki baro ngangan di kenduk yu apostol Paul ngasumudor kan ngam sungut taman ketah ya kejat ke jong kat ke sacrifice ke jong ngan ku akerdan manga lada ngam yo ya ka ordination lada ngam yo ya ka syuki ngam la trikam blai Paul wang ya ka siti jong shi ka ren khat san ka lanong lai po ar ka dekhan phile ya ki ai om dai hau brio phile ka mat jo blai Pinur manong hagani ke sengi try la daga de yang abangan yapru I will follow you till the end of the day. Ngan bot ya me hado ka bakat chunga chingim. Kam dei kata Thomas Jones jongi ulale. Kam dei kata usadu Sander Singh. Kam dei kata kan nabon sawian ka balale. Syabe na yeng. Sya taj kur taj jan. Tang banyo ya kawan ka batumai ka balang Jesu. Kadi kata ken ka ba utrai uang hagani ka janmit. Ma phi bat manga ngilong kom no ngila sngo tho te and ngin shim ne em ye kene karai ka ba ngan yeng jot ko kan rat ngan yeng I'll admit my failure la admit ho yang aku try anam la ban yeng lano ro and nei namar kani ken banga ngadon kam ya me uchi su ong ha gospel u yonis kalenong ka kat ar lai pusan to tracy kat ba kapor kadang dan kat baka jingshai kadang don kat baka miet kampat lap persangsi bantre doyap ye kunting ye kene jingyam banlong kristan oba shisha ngat yanga kalong ka ba ne ke ba tam ha ka snem arajar lai ka banga kala ka bamut na dulut ye ki parlok baro om dan shu tang uweru bat ki tien ki ba ki keren ngamlong banyathu na kene ke jaka ka ba kentang namar ki kentang ba ki snio palat kita ki kentien para bangai ke ba ia ngadwai hikmat jong blai bangaken mau ngayo ya kawai ka jing pos nio utrai upen ia nga bangayat ya kawai ka lenti ka bangakeu yo lom ngayat yo tau lom bat ngatar kita ki sya ngayam utrai bali mele ben palat ya ngangong and ring ayo sngo ya ki kentien jong blai bo ong ya kini haba mi ba ya ka ding pna lada mi tar ki sya lada mi ka snam mede ban ya mede ban paru tang ba menyo ya nga kadi kan ken kalenti jong gading pna ngis ngau thu ti ya kan ni kadi kan ni te ka bau blai khot yang ni ndai balai ngim la dei ka tu kan ka bangim kan mau brio ka dono jongi kadang shi te keren shi spa ba keren yalap shi spa ba yalap karum na kawai ka skor kami pat sya kawai badi ka baar ka banga ngala yalap agni ka jan met ka bau trai ba pilat ngau thu ya kan ni nganum la te ban penlong ye pi ba pi pen shim rai dei ma pi marwei shiman badai namar kani kain la thau kerpang ye pi kerpang ye ki merat ki mereng nama ki miau ki so kim don ye la jong ka bor ban rai dei tang ubrio o bau blai u la thau kerpang badai kata ken ka bau Jesu ong ru u blai uang ha ka kitab jing pen pau ka lenong ka ban riu ka dekat ka besan ong ka tien ka jong blai ka bangang nganum ye le ju nom bat ka do ngaken mau yo nova ha banga perkan ha ka por ka bakata kal ka kala shlei habalesi ko kalapoi hang ni harendang lesi unowa utau ye kan ge yeng leng hang ni hapotal labo pitrai don bahayeng udon lesi ki bahayeng pitrai lesi dakilai ngam jelop ngam snusen ngaju mudur dan ngadei manganga snusen ting apet ye ki lesi dan ngadei mangangan jengdalaong ngan pli ke jingkang ale-ale ngin yerunglang ka bible ko ong dei unowa ubakang dei ublai ken ubakang kadang kapor ye ki baro kabau bleu island bagadan ka poru blei ukang ka bakat do agani ka met changani ka sngi ngin yo ya kani ka jo ka dekhan kani ka dekhat ka babun ha ka dekhat ka bakat pra ka dekhat ka bakat khandai ka dekhat ka ba arpau ka ongkum ni ti ulayeng joj bat ula lech shalau khpa haba udang don na jngairu sangba kini ki kentien haba udang jingairu kabamut ukun udang jingai ukun haba ulayat umpat yo ite yo kpa ukparu ulayo i bat ulas ngausen
bat ula mare, bat ula da do, ula dem ha kerendang, bat ula yai do, ya lau jong ukon. Hang ni ngakwa bangen yang ngam jeliu kendian. Pi kat kum ki jiu, hoi ngalabatai ba ukpa shim day ukon sarong auria ubayo in ningkong yo ukpa kabamut upen i ula apti men miet men yong lanu ti ukun jonga onwan. Lanu ti ba utai na mga iye lesi unjaw ko mat balay tu kuan pemwan. Nga ite ya pi hadukat ni ngala persanglon tang nagadaw banga kwa ya pi bangan kedom ya pi wat ya ka jingem ka banga ngadonru wat ya lau jau kun halor ka din pna ngapai da ka ling kedong namar tang namar ban penim ya pi te ya nga ubakran bat ya ngi de ukpa ka pen i hang ni bau yo i ning kong nang tangin yo i ukpa umare pi kat kum ki jiu kilong kpa kim jumare ken mau bahaya karyam ka bet jong ki jiu kim pong ya kene ka patrun ka bangi pong mangi ki shinrang ki don ya ka tu ka jan ka badon syatu syati syatrai bat ban mare haban ra lese syumudur ke long kemi ki jongi ngidon ka bangi sem banga ken mau ya ka sinat ka jong pi ka baladep ka bawan uslam gayu iba pi hab ya ra ya ka jan sem hab ya kendong ki patrun ban laj ban ji ukpa uhable komta ban mare namar lada uyo ban yu ye katu ka jan un sakalon ka kita ka jing ngau thu jong ke jiu kalong balada ya ukpa ushenrang on yo i ba umare bat ba ura ye kini ka jan ban yo i tang ye ki khowa ka dei ka kam ka bamla ban ya keren ka dei ka jing le ran ba piaban mudur hadu kata ukpa wong lada ka day yang abangan le ranjro ngan mare bet na gamta jong pi uplay hadu kanu bilaban modur uiet ya pite balai baga jingrong no kampat syam laja balai baga jingrong no baga turai pila yo i kat nang mi kisngi kitab jing pen pau lanang pendem gospel Matius arbusau Daniel kalanong ka kendai lanang pendem kat banang mi kisngi balai ka jingrong no kaman Petrus ujubab ya kani ka syiti ka jong u ka baar hagalan ka balai ka dekat ka baprabat ka bakandai na bau trai wong ngadang yai apte ya pi ngamon ba ka wei ka mensiam kan jot na ngamon te balada ka de yang abangan mare bangan le ranru kam lele ken na ka benta tang bangan yo ban kedop ya pi kon nang ta shu balai ba ukpa u hab mare pi kat kum ke jiu kadon ka wei ka jing ngau thu bagata ka dei kata ka ke zaza ceremony menta ye kinu ki briu ki bala dawa ya laga jong ka hok ka bamot latip bat ba shei kun jong pi ukpa unjen dala dem oh la bena bau tu ulapan ya laga jong ka bha ba ki jiu kyong te ka briu ka kun ka ba klem sneng ka kun ka ba tam sneng kata ka di ka kitin ka bangi kren ru menta o ki kon jongi ki ba komta ukpa kane ka kentin ke zaza ceremony ka don ka ba kom kata balada kini ki jiu ka ba mot ka imlang ka salang ka yo i ye ka ba kom kini ki jat brio ba ki wan pai ki shim da ki kyukra bat ki le kumno ki len tau hamadan ban sawa ka snong ka tau bat ban ben thiuru da kane ka ombia ban ong ma me ka mo brio medang im mela tam sneng kat ni mem le ran chele yap no mame kata ti ka di ka ba ki jiu ki ukpa wangan mare kun shwaba ki briu kin yo i kimat benthiu yang akam lelei kimat keren yang akam lelei tang bangan yo ya pi kalabiang baliting yam snow to ya gani hado katno gani ka dono jungi ka ka ba ukpa wang tang phila le hang ni naga kentin ngan poi biang show belai tang ka wei ka step ka ba phin le ka long try ngalamon ban buhut yami ngalarai da duga dok nun tang ban yo yami kalabiang but the rest ong ukpa I will take care pimat ye jing pimat ye jing le pimat ye jing im ka ba kum no ong try ngatip kain na ka benta jompi ko ki para banget ki ba it ke jonga balai kain hadu benta hakani ka jing ya lenti jong ka jing yam bangidang pen ya laga jong ka do nun bagani ka jinglong jongi kalarben hado menta try jisu ang te ngakwa ban kedop te khon ye pe
kom bakas iar ke kedop ya lagi jong ki kon Henry ken balai ken hadu mentah pidang ya le persya yang bagi para bat ki men ya kani ken ngabu hapi ha kani kamin sakat no oblay unang ailat ya pi bat yang meneng ngaloong bangi donut bangi ngilong kibriu kiberben palan ka jengkeli ka banga kwa banbu sayapi shanu kpa jong ka yeng udan shanu ka kemie jong ka yeng shanu ki khon ki don na ka ni ka jan miet pidan mo ka jing sok badu trai hatu pidan mo ka jing sok ka bau kpa ba ka kemie ba ki khon ka bau Joshua ong nga bat ka yeng ka jong ngen shakri yo trai Mday tak mangis ngau tu, kajing kali kalong pilale ayo. Ngia banabha ya kita ki border issue. Ka block 1, block 2 kita ki langpi bat kiway. Kata kadi ka bakan jado. Ka bangia ngia keren parolog yang balik ki wan le balik kan ni ka lesi ka sorkar bat kiway kim pen bet ya kan ni. Ka bangakwa ban keren kalong mday ya kata ka border issue ka belong spiritual. Usaitan unut ban kam ganti bau kpa jong yeng udai ujong u pilale ayo kadang gawi kalong yeng ka bangai ngaya syam bagata kalong yeng ngani thu yepi ka da kalong kami kawan ban IT ha ka jing seng yalap ka bakum kani kong pastor kong khon doi lam se na ka banta jonga kani ka brio kala sop ye ka kli ngadang mut na ma ka kriat ha ki jaga kriat ka don ye ka jing tha le se ka sop ru ye ka kti ka ong gom ni ka ni ka briu ka ong khon doi lam se na ka banta ukpa jang ka yeng bat ki khon jang ka yeng kat bangadang doi ngadon tang yeng ibarat ar kamra iba syuker tang da ka playwen pada ka kamra ka banga shatja banga thia hang taru ngadem kho sio man ka step man ka miet ban yam na ka banta ukpa na ka banta ka yeng ka sem ba ki khon ha ka wei ka sngi kat bangadang doi ka nga ong ba ki ni ki khon ki jonga bat ukpa ki wan ken ha ka kamra ka banga duai bat ki wan ban tiet ya nga do bilar nang ni na kli ka ni ka kli nga ban sop nga persyang ban yada ba kalam mongru ka kti kani ka briu ka ong ge kini ki kentien tang ba nganum sange ban duai tat hado bau trai un jubab ya nga pilale ayo pisunang taman peng pilawat ba pila dem ki khosio ban yam ma khmat jong utrai ye kini ka jingja pada dian shi banai shi teng so po san po sngi ong gani ka brio pastor philap banwan shabalang jungi ngong mai te wanum sngi ai mata ka sngi ngamlam ka ya thu no na ka phone bau pa jong ka yeng ula pen bet yelade ba ka ong yanga pastor nang yai kershan khon yanga ka basa ka long saki khon kan ki parabat ki henmen ki jonga kat kabor ha ka jong ublei banle ula pen deblat kasyong hapi kan pis ngau thu akani ka sngi hado kat no bau trai u iet ye pe pis ngau thu hado kat no bau blai usha halor ka ding pna kawan ka batmai de ban knyon kawan ka batmai de ban yu aki kejat ke ju ke jule ya kata yu jisu hab ban knyot yu jisu hab ban yu tang namar bangin yu mangi ya kata ka babang ka basyam bat ka ba ai jingem ublayu haban le hado kata ngaken mau bau khon janga upang ha ki banai ki belalit no udan apa hospital ngalet ban thiet dawai uyam ong papa ngong khon ap ngong men sim ngalit thiet dawai mde banga i jendet na ngapet no shim la le kom ta pangaken mau ya ka bau blai ule halo ka ding pna na ka benta lo jong khon ngate ngalet biang hadien i lok idon ngela kedop yu khon ula ko ula khia biang Handai ukpa haka jing tia haka jing haka lor ka ding pna ukon uyam ablay jonga nadu mendang long ka bertay nga don bat mi haba kaya nga haka po bangale iki kamba ka presence ka jome ka don handai palay ken menta halor ka ding pna me pai da ka ling ka dong ba me e nga hadu kat ni utrai tang ban yo pi para banget ki ba e kamla dei mo kapor yang i bangin perkat ngaken mau yaki arngot ki balet she Filipi ki balet ban yalam ki briu ki ongkom no hapa Thessaloni hapa Listra kim dei kini arngot ki bal pen kala khongpong ya ka bertai haka balang ga jongi haka KGB assembly ga jongi ngi dan pralak sanpo hajar bat yongon kata ka di statistik mencim snam
mentau snem ngela bun da kumboi pat ngela nang roi Henry ke jingkeli kalong ngilong kita isoti ke babiet ni ke bastan ban ngatieng yo bang ngilong kumta la dengi shim jingken nang ta ke bamut tang saulak arpusan kide ke bastat saulak arpusan laingut shiteng kide ke babiet bala dengan pet syusyu ya ke jok ke bangi im tip silak ngilat im ne para bangit ke babiet sakanung ngenang yalek kai badu blai Belshazzar kami kekenti haken ro habau la yalek kai bat ke bam khoi ula shim ye ki khuri jong ke temple ban yadi sngoba kalami kekti ban tho kos em la thau ya me haken ke sngi bat ye ke ya me la thau ba mala shem ba meduna om tang kata la pendunaru ye ki sngi jong me pada kata kamiet la penyap yosia sakat no ngenang yalek kai badu blai sakat no ko ki para bangit ke bau blai un syar ke ben baga perthei kan yo ban rekhe Bat kajing leran kolong, bahado menta bangi penleran yo blai. Ule ayu blai hado menta. Kapor COVID kat kandai ka balasar ya ka ni ka ri ba ka jet benriu ka jongi kadi kajing start tet kti kinong thalabo kajing start tet kti kinong maulai kinong jayau ko manga. Ngi tet kti sanitizer bangi ya em. Don ki boong baka inject kanang penkajing pang don ki boong bam tre inject bakam long kum ta ter don ubala ai don ubalam ubakhlem ai ru kum no ki em bro arngon de ke jingla ka jongi menno ublai ufil yangi hado menta umpat shimla fil ka we ke sngiro para banget ki ba iet ngaken mau you nowa ha ka bangan penkot ye ke khobor ha ka ni kamit ha bau blai u ong you nowa tau ye ka yeng lieng Ula ong lo tau na dong syadong ngala pulis au san sien yo orang bakal hangong. Uang tau ya ke jingkang kan jorong kata, ka lenter ka deban jorong kata, ka jingjorong kata, ka penkiang kata, ka tenum kata, bat kumta terter. Ki kamra jung ki merat ke balong kumta bat kumta terter tang uwe yu blei ukulan. Tang yu stering. Katai tenek ka bahe don stering am persyang ban kun ban laj yu tau iceberg. Sumudor baka yingling unawa kaya he kat katu lani siteng ye katu dan kam stering kat kata ka jing slay kabalong tikkum ko mobile ka jongi kabangi format la dan virus format lot nasdang hakut lajim tang unawa ka kami ki khon ba ki persakurim barolaingon ublay wang naisna yu stering balai ngadai mangau banya bagus lai mafi mamenowa syong ba hapo syanya hanga Akan jok ka bangingi im kum ni pi ki samla ma pi kum ki bangen pi shanya yu blai jong pi bo ni blai unong penleran yang danga yap danga im danga long kumnu danga but yu unong penleran yang para bangen ki ba ye ngatip pis ngautu ya kan ni tinamar kan ni ka daw ka eipat ka bangingin le pinong nga hang ni ko try ngadon kam ya me namar kan ni kan ngabu api ngini pendem ya lagi jongki kli hakani kapor haka jing jar jong kani kapor namar bagade ke jing seng ya lap ngamla ya kaban shupen wai kum tu hakani kamiet natip bau blai ula keren hapreng jongi kalau don kapor ka baka donut jongi karben ka ngitip te bakam dai yangi bangin le kum ni Ringam tip na kinuki dapat ngi beteng bet ya kani gajingya lenti ga jongi. Kamla dai mo kapor ka bapi penshim ya karai kumba uni ukun sarong auria ulashim. Pada ba ulashim ya karai the rest wong ngan shanya yuk pa jonga. Badai hang ni ka bukpa wong ngan ay ya ka jankup ka ba koridor tam. Kani ka yeng na gabenta u jisu ba uta ukpa udu ya lau jong ukun. Bat ya ka satiru uhap siu da ka dor ka barem. Ukun sarong auria tu yo eiken. Hande ukpa uhap siu da ka dor ka barem. Namar kani ko ki para bangit ki ba ye. Kanungon na preng jong pi ha kani ka por. Nang pastor. Duai lem si na ka benta jong a. Nga ngau thu aga jing yai lenti. Henry menta ngan yeng ngan mare. Siya kejat juga ding pernah ka jong utrai. Lada pios ngau ye kini kentian bat ublay ukuran ye pi tang arsien ngan khot ha kini kamiet lada ublay ula kran hang no ka bapidon
Pila banra ia lega jong kekti. Panong pastor ngadon kam. Yo blay. Pila banra ia kekti minta. Blengkur ku ya pi. Blengkur ku ya pi mai. Blengkur ku ya pi baba. Blengkur ku ya pi. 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 Blengkur ku ya pi tai. Blengkur ku ya pi baba. Ngayo iya kekti ke chong pi. Blengkur ku ya pi. Namarkan ni kain ngakot ya pi. Bau terai udan tiet. Uyeng haga jengkang. Bat kan ni kain ka tim ka khot yangi. Baya kawan ka batamai ka balong un Jisu. Kalwas ni kadi ka donut jong ubriu te. Dai tang ha kalwas ni ka batamai ka bau Jisu ula bandrung te. Namarkan ni ka don kam. Ia ka jimpen tamai. Jangan donut ka jong pi. Para bangit ke ba iya ngan khot menta ka baar. Ladau blai ula keren ya pi. Ladau blai ula ong ngadon kam kayeng jonga ka don kam manga shimet ngadon kam. To le se iya kan ni. Ra ya ka ti jong pi. Pastor ngadon kam. O blengkur ku ya pi tai. Blengkur ku ya pi. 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 Blengkur ku ya pi baba. Blengkur ku ya pi tai. Ngayo i ka ti jong pi panhap no. Panhap no ka ti. Blengkur ku ya pi. Pangakwa ya pi ba pin le ya kan ni. Nama ki donru ki counselor. Ki baka balang ka jinge sengken tai kalapan kre. Ngakwa ban khot ya pi ya kan ni. Andalawai ka jinge seng. Pi ki balara ya ki ti. Sngoba se. Sngoba. Namar ladang khot ya pi syakmat. Kanang syim ya kapor kalanang yan. Tinggal kerpat ya pi. Sngoba. Wan numpat lej ngendang don hang ni. Nadu ki pastor kita memesan ki rambak balang bangi ki jinge senggentai. Bangi kwa banyarap ya pi ha kani kapor. Te namar kani ngakhot iet ya pi. Pi ki balara ya ki ti ki bam syim lararu. Pi sngo thu pi don kam ya ki jing doi kerpang. Pi kwa ban im thamai. Pi yo i kat kani ka jok. Pi ka kitab u Amos kalanang ka ban riu kat lai kat sau ka dekon. Habang iyo ikan ni kapateng benriu kabayeng yale ya kajing shisha. Ublay uang te yo Amos ngan penyeng pat saya kawai kapateng benriu. Kabakita kini ki kun ki jonga ki ban yeng yale ya kani kabam shisha. Hatu pimday mapi part of that. Telah ada piong pastor ngadon kam ya kata soba saap se. Ngenyo banyak kenduk banyak syam. Pat piru. Para banyak kibayen. Ublay unkerku ya pi baro. Ki balara ya ke ketibat ke bamraru. Ngas ngau saknot yo let se dang don ke bampat ra. Kesien ke bakat do ngan khot. Ladau blai ula keren ya pi. Syupen i pastor ngadon kam. Ngadon kam ti yu Jisu ke jing em. Ban ngatip tang bangan yo ya u. Kalabiang ha ke jing em jonga. Pila ban ra ya ke keti ku ki para ke jonga. Ha ke ni ke por. Lada pempat ra. Ngasudon te ke jing saknot yo kumno re kumno. Ma pi pim shim lara ya kati snob hase kani kasien ka bakat do la do blayu la keren ya pi ang pastor ngadon kam ya blay blay ngurku ya pi ai i kati jo blay ngurku ya pi tai blay ngurku ya pi blay ngurku ya pi blay ngurku ya pi kiti shadien ngayo i la do pi dan shajorong blay ngurku ya pi blay ngurku ya pi blay ngurku ya pi panhap no kati jo pi ngenya doai au blai badu kpa jongi oba beneng utrai jongi met badu utrai jongi mensim ke jongi utrai jongi kam badu klet jongi balang ya aingu ya me ko trai ba medan keren hangi ya ke ketien ke jongi trai ba iet jonga ngamlong ai te ha kemat jongi tang ba mela sya yangi ke nablai pada namarkan ni nginut te trai hadu menta ban yam ha kemat jongi namangi plam bangi admit bangi bakla Bala daw Paul uang men step ngat mu ban lebha bat men miet nga bakla nga de u e ken ko try ubangan kop bangan sarong bangam bakla syu namarkan ni ken ko kan rat nga don kam ya ke chingai ai ke jome banamarkan ni ken ki khon ke jome nadu ki long kpa ki long kme ki hep ke baret ki samla ki ba i ke jonga ki ra ya ke ti ko pa ban ong Jisu
Kim shim la ra sha nga ki ra sha me. Banong try me yo I ka yeng jo nga, me yo I ka jing im ka jo nga, me yo I ka ni ki jing e ki banga nga yasham. Ngatip bangamla te try ban yale ye ka jing yale marway. Ngadonti ka sems nyang menta na ma ki jing im ban ka jing ya lenti ko try. Ngamla te ban yeng shu nang ni. Handai tang kawai kabangan le kalau ngamon te try bangan im ngamon te ban le ye ka mon jong me. Baka basa kalong men mare ken na ka benta jong e. Men sha le ran, mela sha bentio, mela sha keren ben ha ka lenti sha ka ding na. Hadu bagi penyap ya me ko try. Ban me perta la pendep ken. Try jisu ba ye. Hang ningi don bangi don kam ya me. Kerku ya laga jong ka jing ya sengken thai. Menom I no ya ka ken ko try. Shem ya laga jong ka balang nadu ki pastor ki ba iyan. Ke belong ki kapa ki henmen ki para ki jonga. Pad hoy ki na blay kumju ya ki temamesan ki ba iyan ki jongi. Ki dekat jaga komiti balang ru baro. Pad hoy ya ka balang hi baro ka way. Kom uway ubriyo ngen yang. Ban pen kre ya ka jingwan ka jongmi. Ka balang ka ba kuy. Ka ba klem to bria kan rat. Kerpang ken mau ya ki balara ya ki kti. Ki bang shem lararu. Metip na ka benta jongki. Pangangit skem men kershan yaki andala wahai ke jinge seng men pen sngoru yaki bakin don ki bakwa ban shong ban sa ban yoru ya ke jinge selok lembat ni ha ka ni kamit sngowa ble ya ke jing dwai kerku ya ke por ka barang sa kerpang ya ke jinge seng ka woman sandi ka bala shai ko trai ngin mat ke na ble ya ke jing kerku ke jome sngow ya ke jing dwai ha ka kerteng ke jong jisu nge pan da ka jing amen.